Ki lum ba jrong tam hapoh ka sla pyrthei ba wan nyngkong ka dei ka Mount Everest, ba don ïa ka jingjrong kumba 8848 mitar, bad kaba don ha khappud jong ka Nepal Tibet. Ba wan ba ar ka dei ka K2 Karakoram, ba don kumba 8611 mitar, bad kaba don hapoh ka Pakistan bad China khappud. Ba lai ka dei ka Kangchenjunga, ba don kumba 8586 mitar, bad kaba don ha khappud jong ka Nepal India. Ba saw ka dei ka Lhotse Himalayas, kaba don ha Nepal Tibet border, bad kaba don ïa ka jingjrong kumba 8516 mitar. Ba wan ba san ka dei ka Makalu, ba don hapoh ka Nepal Tibet border, bad kaba don ïa ka jingjrong kumba 8485 mitar. Ba wan ba hynriew ka dei ka Cho Oyu, kaba don ïa ka jingjrong kumba 8188 mitar, bad kaba don ha khappud jong ka Nepal Tibet. Ba wan ba hynñiew ka dei ka Dhaulagiri, kaba don kumba 8167 mitar, bad kaba don ha ka Nepal. Ba phra ka dei ka Manaslu, ba don kumba 8163 mitar, bad kaba don ruh ha ka ri Nepal. Ba wan khyndai ka dei ka Nanga Parbat, kaba don ïa ka jingjrong kumba 8126 mitar, bad kaba don hapoh ka ri Pakistan. Ba wan 10 ka dei ka Annapurna 1, kaba don ha Nepal, bad kaba don ïa ka jingjrong kumba 8091 mitar.